Ka Krishi Vigyan Kendra KVK Giant Hills kala rakhe ya ka tayo Krishi Samridhi Swarna nadu ka Henry tarik hadu ka khatwai tarik unopra ban penle jingmut halor ka jing Krishan ya ki nong rap da ka jing ai jing hikai ka workshop bat ka jing sumar ya ki meran Lapin kot ya ka di jing rakhe da ka Ginger and Turmeric Festival ha plau jong ka KVK Hawaii Jer West Giant Hills ha ka baki nong rap ki yo ban pen I ya bun jat kising bat shinrai haba ajing kren ha ka ni ka sngi u kum u kongsan u Deputy Commissioner jong ka West Giant Hills u ba BS Solia u la banjur halor ka jingdon kam jong ka jingis nok tilang jong ka tanat trekam na ka benta ka bha kamiat jong ki nong rap Ki officer ki banjur ru halor ke jing thong ya using bat shinrai klem da penon kam dawai bat ke jing don kam ban bishar bnia ya ka dor ban penbhan ya ka yo ka had